Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka seng FKJGP Nongmynsong ka la ujor sha u Myntri ka tnat pynroi sor ka jylla ban pyndep noh ïa ka jingshna ïa ki ïing baduk ha Nongmynsong kiba la shu sah khongreng haduh mynta. U samla Alan Kharkongor, General Secretary FKJGP Nongmynsong Circle, u la ong ka jingïeh khongreng ka sorkar ka la pynlong ïa kitei ki ïing ban kylla ktem sniew ki kam ba laiphew jait ban meh ki kam. Na ka liang jong ngi ngi la ïakren bad hato sngi ngi la leit kynduh u local MLA jong ngi. Na ka liang MLA, u local MLA jong ngi la ong na ka liang jong u ruh la kwah kane kam pynïaid khot mut mut, ban pynsdang noh mut mut. Na ka liang jong ngi ruh hadien ba ïakynduh u local MLA ong da dei ban donkam biang ban ïakynduh, ong sa khot biang ngi ban ïa pynïaid kane kam shakhmat mut mut. Namar ka complain kam dei ba wan tang na ka seng, ka wan na ka shnong, na ki seng longkmie, na ki seng samla, na baroh ngi ka wan complain te. Ong i ba ka don kane ka jingpynjot, ka jingthoh khlem akor ha building. Kaba pynïaid met lehse ïa ki baroh mih ha tu ka jaka. Kaei ba na ka liang ka seng ne lada kam don kano kano ka jing, kam don ka jingjubab kloi na sorkar ban shim khia ïa ka. Na ka liang ka seng hi lada ka sorkar kam shim khia ïa kane kumba la kular mynta kine ki snem ban wan, kaba ong ka DPR la pynbiang. Lada kumta, lada ka sorkar kam shim khia ïa kane, ngi na ka seng ngin shim ka sienjam bad ki longkmie bad ki dorbar shnong ryngkat bad kiwei kiwei ki seng ba don ha shnong jong ngi, ngin ïa mih biang shakhmat. Hato lada kam poi kata ka jingïakren, kumba ïakren na ka sngi, hato phin na ka liang ka shnong ne ka seng phin seal sngewbha lem ki jaka? Hooid, ngin shim sienjam bad ngin sienjam. Namar ban bakla ka ktem ngin hap leh noh kawei kawei ka kam ba ngin khang na pyrshah ïa. Lada ym lah ban leh ïa te bha ban ïadon ïa kata ka baby ïa. Ka jingshisha ka jingdon kata ka ïing ka dei ka jingkyrkhu baduk. Hynrei mynta na ka liang ka sorkar kam leh ïa kata ka ïing. Ka kylla ka ktem awria ba ka la long ka jaka kaba i sait met noh, ma phi la i sakhi. Te na ka liang jong ngi ruh la ka sorkar kam leh ïa, te ngi na ka liang ka seng ruh ngin ïa shim sienjam bad ngin, bad ka dorbar shnong, bad ki seng longkmie, bad baroh baroh ka shnong. GS jong ka Nongmynsong Circle. Lah ban batai khyndiat ïa kata ka jingkynduh jong phi Deputy CM. Na ka liang jong ngi ka seng hi na Nongmynsong, te ngi la wan kynduh mynta ïa u Minister, te hadien jong u la ong ba ïa kane ka kam la dep pynbiang ka DPR na ka shnong. Te u ong hana ba hynne u snem ban wan hi ïa ka kam pynïaid na shakhmat. Te na ka liang jong ngi ong ta kane ka jingeh jong ngi ka dei na ka shnong, ka jingsniew hangtei ngi la pynïasnoh ïa u. Na ka liang jong u ong to ngin shim khia kane bad ka DPR ka long beit ha une u snem ban wan, lada ka, na ka liang jong u Minister lada kam long kumba u ong ba ka DPR kan ïaid noh kam shakhmat, te na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ïa sienjam kam tne. Lah ban batai kaei kata ka jingtei khyndiat? Kaei, kaei? Kaei kita ki jingtei ne ki jingshna kiba phi Oh, ki dei kitu ki pending jong ka building hangtei. Kiba la sah teng kein, long mynta la ki lai snem saw snem. Ka building. Building jong ka hap ha urban. Building baduk, kaba dei hangtei building baduk. Te mynta ka la pending beit katei, ka kam sniew ba la bun jait hangtei. Te na ka liang jong ngi la ïakren bad u, ngi ong peit ba hangtei ka jingsniew ba bun. Te khamtam ba katu ka ïing ka la dep, ka jingshisha ka la dep. Hynrei ki khlem sam, tu ka por ba ki sam noh ka ïing, ki pynsah teng ïa tu ka ïing. Te mynta tu ka ïing ka la, da khein ka la damage noh shyrang mo. Te la hap renovate noh ka. Te ka pisa mynta ka government ka hap sanction noh tu. Ka jingshisha ka dei kaba la dep. Da ka sam tu ka por, mut ka government ruh kam don jingeh shuh kein. Te hadien ba ka government kam sam ïa ka, mynta ka la dei ka jingpynlut biang pisa paidbah. Ban hap renovate biang na dong sha dong, ki damage baroh haduh tu sing lai sakhi lang mo ba shu long miet. Te kita hi ka jingkynduh ngi ban ban biang kita hi. Katno tylli ki building kita? Myn ba la complete ki dei saw tylli. Te total hangtu ka long 64. Te ki longïing baduk ba la ban ai ka dei 64. Long ki building bym pat sah briew. Hooid, kita kan kita. Saw building. Saw building, saw building. Jadi ba, ha jingshisha ki dei ba la complete. Mo, ki dei ba la complete. Na ka jingbym sam pat, ha tu ka por, mynta ka la kylla biang kaba la jot la pra la thai biang. Mynno ki pyndep ïa uta u building? Ïa tu te, ong, ka liang ngi ruh ym da kham map mynno. Tharai ha 2018 hi ka pynjot ma ngi. Kaei ka daw ka building ne em, balei ym shym la sam ïa ki building, ban ai shong sha ki briew baduk. Namar barabor ïa ka ïing la ong ba ai sha ki nongïing. Hynrei haduh mynta ym sam. Phi kylli ne minister, kaei ka jubab u phah? Na ka liang jong ngi la kylli, hynrei ong ha tu ka por ba dang don ki jingduna ha tu ka por, kham lah ban sam ha ka liang ka um kaei kaei. Te ki, na ka liang jong u ruh pynpaw kata, ong bym pat don ka jingbiang na dong sha dong, kham lah ban sam. Te ïa mynta pat te ka la, na ka jingbym sam ïa kata bym pynbiang, ka la kylla na ka ïing jot ïing rathai. Kata ka jaka la shu kabu ruh ki riewsniew, kum ki long drugs, ki riewkya, mo, ki wi kam sniew, kum la shem ha kane ka jingmut jingmut kum la shem. Hato na ka liang jong phi bad ka shnong ka don ne ka jingtreilang, khnang ba kata ka leh ba ktah madiang ka phi, hynrei ïa ka dor shnong, bor shnong kum kawei na ka jingdon jingmih kam sniew ne kata ka building? Oh, ka dei. Na ka liang bad ka khamtam ngi mynta sngi ngi mut ban wan lang bad ki rangbah dong hi. Tangba na ka jingbat te kam jong ki ka bylla, kim lah ban wan, hynrei ki la mut ban wan lang. Ka jingeh hangtei ka dei beit jong ki nongshong shnong hangtei. Hato ka dong ka kam sniew kaba laiphew jait hangtei. Dang ha kine ki sngi ruh ngi dang ïoh bat hi kiba wan shatu ha ka shiteng miet. Na ka liang ka dong bad ma ngi dang ïoh bat biang. Te na ka liang ka shnong ruh ngi la ïa ka snem ba la dep, ki la phah ïa kane ba ki kwah ban pyndep noh ïa kane ka kam kaba la sahteng. Hynrei ngim i ba ka kam kan ïaid shakhmat kan. Hato phi la ïakren ne em namar ba kata ka jaka ruh ka dei ka